duai nisa terniang bain light na jimpang duai na benda Edilbert kar pom tia ban gojing ya duai na benda Bandarlin lingdo I fans nisa lingkoi Jude lingkoi na benda gojing ya bat ki inga sen baro Jim duai Nabar lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Shaduan trying curing God badu. Shaduan trying curing God badu. Dajing Bakhuid badu lingdo Trai iaigu. Shaduan trying curing God badu. Kohiman ko para tong Sdang yaw Jisu nagabinda ka nagasngi kadba kabalangka rake yagasngi buram jangka Trinity Bakhuid inang duai lemba ka Trinity Bakhuid man ka por man ka jing duai jongi ka kendup ya ka Trinity Bakhuid but kane kalang gasngi banginang kin mau sasasin kane kalang ka jimpen kan mau yangi ban IT yalade inang ban ra ka jimpang jing shitam inang ban ra ka jing thalot babun jongi inang man rai ki pop ki sang jong e baro panginang yo jing kantam ke jing khuid lemba ka bor jong ka Trinity Bakhuid ba Trai hapo jong ha kerteng opa badu kon badu men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jong o Trai jong e Jisu Christ bad ka jing e jong o blai lem bad ka jing asilak jong men sim Bakhuid kindon rengka bat pi baro Rinka bat piru. Tungin sangai support nagabinda para ki pop ki bangile bam soto bam champang bam kin mau ya ka jinglong janga Trinity hapo jangi ngikit ya ka Trinity ngidon bat ni upa ublay upa ukun bada men siem Bakhuid bat bun suin ngiklet ngim kin mau bat namar ka daw ngingop ha ka pop bat ka jing suniu Larangi ken mau barabor ya ke jing don jango play ngimla satya ban le eki pop henry na marba ngipin klet ne ngipin niap ya ke jing ti plem jangi ngingop kawe hadin kawe pat ka pop ban ngipin jaburam yalade ngipin tingit ya ke men siam jangi ya ke met ka pa jangi ina kuslai hala ka donur ke men siam hala baharu kita ki pop kabawan jia hang jingem jangi namar ngim ken mau uble ha po jangi ngim ting buram ya uble ha po jangi nginagar padio Jisu banam pentap yang ida ka ta ka jing sotu bar ka jing ting buram kram bangin kiana baro ki pop jangi Jisu be eat map yangi sait kud yangi na kini ki pop yarap yangi ban kin mau yame kin mau uble kin mau men siam Bakhuid hapo jangi nga pala how play Pardon baro padakapi ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrao e janga Namar kata nakar padi kamairia Bakhuid kabaya isa katei soti yaki angel bakiri kuid baria pi ko himen ko para banduai nagabinda janga how Trai ublay jangi ublay Pardon board baro nis ne yangi padandala mapi ki pop jangi unialam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Who try to isene Try to ease could try to ease could try to ease could Christ ease could Christ ease
Dhamma me Bakhuid, Te Dhamma me Trai, Uwe Immaculate Mame ku Jisu Christ, Mame bayai long play, I jing yellow go away, Pardon Crucifix, Yaga Buroba. To ngenia duwai na kabinda bara ka jing dumo jangi duwai na binda ka jing dumo janga retreat center kam dame ha ka tayo ngi don ka inner healing retreat na dus ngi thodi ngi IT abaro ki kun ki bawan chimenda ha ka retreat bakin dup ya mari ka jing koi jing kya met bat men siam bakin roy ha ka jing start ka jong oblay haba ki wan ban pusoni ka tino trai bat ki duwai ro na binda ki bapangi ba shitam baro ke bakar party ke jing duwai ha ke ni ka mas Bakhuid bakin angyo jing ai halu jongki kam dame ha ke ni ka Sngi buram janga Trinity Bakhuid ko blay ko pa jongi da ka ba me pa sha ka parte ya ka tin janga jing shisha badiau men sim janga jing pen khoi mela pen pau ha ki ben rio ya ka jing maya ba pala jome to ai hangi ba ha ka ba pala ya ka jing eight ba shisha ngin kubur ya ka buram janga Trinity bam jikut but bangin dem mani ya ka jing along ka wai ka ba kraw bor ha ka buram em da utrai jangi Jisu Christ kun jame uba im bar sansha renka bat me ha ka jing along ka wai jang men sim Bakhuid ublay jinom la jinom Amen. Kecimpule beningkong kecimpule na kitab Exodus. Hakito kisngi umasa sulaki dang step hangap bad ula letkiu shau clear ulum Sinai kumbau trai ula hukum yau bad ula raya hakakti artili kimauling knyap teu trai ula hiar haulu o bad ula yeng bad uhang ta bad ula penbena yaka kerting jong trai utrai ula yad khama jong u bad ulapan bana utrai ublay baisnei bad bas ngaulam ubasuki ban bitar bad ubakan rai kacing it bayai bad kacing shisha teu masas ulapan kulai ban ngu yala kakli syakhendau bad ulamane bad ulaong lada menta ngalasyam jing sngau bha khama jongme kutrai ngakarpat yame to utrai unlet ringkat bad ngi wala kilong kibru kiba mutlab patomap ya kajing baman bat kapop jonga jongi bat topdiang yangi kum kinong pateng jongme kaktin jong trai Jisu goyau ni. Nomor drus pa sapulai. Drus pa sapulai. Laker kumame, utrai ki pajongi, padeya rojunom, arojin tau baro, long blaker kuker do, gerteng baku jome, padeya rojunom. Lord
Kajing pule na kashti baar Paulus Bakhuid syaki Kristan haturin. Ko para to ya kemen. To penbeje kirkom im jong pi. To syashkor ya kajing kerpa jonga. To ya de jimut markeliang. To im ha kajing suk. Bat uble jong kajing id bat kajing suk undon rengkar bat pi. To ya ai kublei markeliang da kajing dok Bakhuid. Barok kiru khud ki ai kublei pi. To kajing ai jong utrai Jisu Christ, bat kajing i jong ublay, lam bat kajing slog jong simba khud, kendon ringkar bat pi baro. Kaktin jong utrai. Isang ya ublay. Hallelujah. Kumramen simbakut ublay balong balalong padu bandangwan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utray undon rengkat bat pim. Engkau Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis. kau ram ame Trai. Jisu la ong uble ulayit kata ya kaparte. Badulay tino yala ukun ba marwe ba baro ubangit hau iap henre unyo kajingim bamjikut. Naba uble ulapa ya ukun siya kaparte, ban penrem ya kaparte. Henry ba ya kaparte endopelait im dawu. Ya uta ubangit hau en penrem, ya uta ubangit lala penrem, uta ubangit lala penrem lupa. Namarba shimlangit ha kakerteng jong ukun ba marwe jong uble. Ka gospel jong utrai Kajira ame Ïukharist. ko himen ko pera peyit hautrai Jisu Christ mendakasni kabalang kareke yakasni burom jongka Trinity Bakhuitam. Habang yosno yakaktin Trinity ngiyo yaka jingsotu syapang lai tilli kie. Ka Trinity kayang nagabenta kalai. Bad habang isnotu yakalai bad ngiken mau kie kita gilai bad kita gilai gilong ublay upa ukun badu mensiyam Bakhuid. Man gajing duwai jangi kastang daka dak dimpana kamdame ngigikun Catholic ngiduwai haka kerteng jangga Trinity Bakhuid. But shuaba pinpediang ya kanega gospel pila le ya ka dak dimpana haka kli jampi haka shindur jampi but haka shadem jampi haka donwood jampi. But pidang penkantang ya ka jingim jampi barokaway da ka dak dimpana da ka bor jangga Trinity Bakhuid. Habapi le kum kenega dak haka med jampi kadon ka jimmud kabayar kaba ni yopidiang bad ngi le haka nega dak. Habangi le ya ka dak dimpana haka silang mat ngidang penbana haka jingduwa jangi ba uble ulong katlong jangga jing start ban sautu ban shempang eye ngidon kam ya ka jing start jang uble. Habang ile ya ka dak dimpana haka shindur jangi haka rimyang shindur jangi ngidang penbana bat
yakabang yomad yakabang isngautu ngidi ben peni ngidi ben kren da ka jingid bun sin ya ka tin ka telij ka kundup ya ka jingid oblay ya ka tin ka bami na ka shindur jongi kade banlong ka ketin ka badap da ka jingid oblay habang ile ya ka dak dim pana ha ka donu jongi ha ka shadem jongi ngi ong dap da ka ne ka jingid bat ka ne ka jing champang bat ka ne ka jing start ngi le ya ki kam Jisu ong ya ki baro ka ba mi na ka donu jongi brio ke penting ka ba mod ladang ni don ka ne ka jing start ladang ni don ka ne ka jingid ya ka ba mi na ka donu jongi kinlong barabor kiba kado ya kaboro balai kaba mod nile ki kam babha nile ki kam da ka jinkoi ka donul ka dempana ka bangile ka donul walahi kai ya ka hukum keramba kin sautu kai ka baba bat kai ka basiniyo bat kin jid banle ya ki baba mallaka kelip ma joga jengem jangki ko himmen ko para habang is ngautu ya ki jingba baro ya ki kam baba baro ngi sautu warlada ngitip kai ka baba kai ka basiniyo naka eng de ben kiar ngi sautu ngimpat la ban le barabor ki kam baba namar ngim don bor shimet wala dangi don ge jingte wala dangi don ge jing start marwe but ge jingte marwe kam ju yarap yengi ban long ki ba seizo ban long ki bale ba barabor bon sin wat hadin bangi don kane ge jingte ngi ngop ha ki kam sin yo bon sin wala da bangi long kristan ni le ki pop ni ngop shi ngop ha ka pop bon sin kumno ngilaban light luid na kane ka jinglong ka hukum ka don ha ka majangi ka hukum ka yarap iyangi ban le ka babha ban ong hoy ban ong haju ka por yam ban ong hoy barabor ha ubale but man ong ha obamen nang nong inyo kane ka bor bo na preng jongi ni kam klein ban hoy ya ki kam siniyo ni de ban long ki ba hoy ha kamato ble barabor but ha kamatun bamen uksuit but ki pop kane ka long ga jingkwa jong ble kane ka long ga jingkwa jong ka baneng ban yarap yengi ban hikai yangi ban pen klein yangi ban ong hoy barabor ni don kam ya ka Trinity Bakhuid tam but de naga benda kane ka benda ni don ga jingid wad ladang itip kay ka baba kay ka basiniyo hadin bangitip habang idap da ka jingid ublay ngin stang bandong namar ba nga id ya ublay ngam nush ban le ki kam siniyo namar ba nga id ya ublay ngan le barabor ya ki kam baba ka jingle ka donut ka kentuk hapo jongi ka pensle yangi ban le ya ka baba kane ka long ka benda ka ba mod ngilaban kadaw ka jing start
bawan na ublay. Kajingid kawan na u Jisu, ublay u penpaw ya kajingid jongu lemba u Jisu. Bard kabor banle ya kikam kawan na umensiyam Bakhuid. Jingle jongi baro kide bandon kidak jongo mensiyam Bakhuid. Nagatagadaw haka gospel jongo Matthews arpulai ngipule ngide bandon ka jinglong banle ya ka hok kan banle isene batkum joro mensiyam baktin ka jingle hok ka jingle isene bat ka mensiyam baktin kini kilong ke benda jongka Trinity Bakhuid tam. Uble ulong kahok. Uble ulong uba isene. Uble ulong ro bayarap yang ibat yakaktin. Mensiyam baktin. Takabamul? Uble upa ulong bahok. Uble ukon upenpaw yakajingisene jonguha kaparte. Baru uble mensiyam Bakhuid yarap yangi banle yaka hok banle isene nagatagadaw Jisu laong ngan late siya upa ban ngan pa ya umensiyam Bakhuid kanamba pindot la ban sumaria ka hukom banle ya kikam umensiyam Bakhuid utre hapojongi banle ya kikam baba umensiyam Bakhuid utre hapojongi kane kalong kabenta kabangidi ban sautu habangi puson ha Lord ka Trinity Bakhuid ka Trinity Bakhuid kayarap yangi nagatagadaw ko himmen ko para ka jingdon jang ka Trinity Bakhuid kayarap yangi ban penjana ya ka jingem jangi ha ka gospel jang Matthews ka ba arpusan laipusan ter ngipule uble unwan ha ka jing kaburam ha ka sngi kaddo badon penkaladi ki brio arliam ya ke baleba badia ki bambat lebha nangda ublay un kirli hindriu tili ki jingkirli hakama jangi bad ngatengan ngasliam ngalong uba lengkuit ngalong uba mender ngalong uba pang ngalong uba ha badon ha bendi pilene em yaki kamba bha hakamat kum gane ke jinge haba ki bru ki akendo hatong ila ai bam hatong ila ai hatong ila lejingo hatong ila pidyang ikiminder hatong ila don bat ki bapang hatong ila pinkups jai ni ki balingkuit kane kalongka jingerli kabamot ubastad udeben pengam jilliu hapo jongi udeben besiap hapo jongi yakane ke jingstad bang man ga kelip ma ha ga jingim jongi ha ke ya ki yang jongi ngilonge bakindiu yakane ka examination ha ga jingim jongi ngideben ken mau yakaba ublay un kelli kaddu kadwa ai jong ka jing pule jong ka jingim jongi ha kane ka parte kumgi kinna school habaki lade pule baroshisnem kin shong exam badhangda kadon ka jingalle ladaki to yakabade kin yomar ladaki to yakabamde kin sa fail exam kane ka long tik kumba ka Trinity Bakhuid kalaban leha ka jingim jongero ni don kam ban penjana ya ka jingim jongi da kane ka jingstar da kane ka jingi da kane ka jingla jongi ban lebha bat ka mensiyam baktin ka bakongsan ha ka ju ka dor ya ka jingla isne kalong ka bakongsan ha ka ju ka dor ya ka jingle hokru kalong ka bakongsan ka bamud habangi reke ya ka sni buram jang ka Trinity Bakhuid kane kalong ka jingkod iyanga ba DP ban puson hadu katno ngi im ha kane ka jingsnawtu ka ba uble upashat halo jongi lemba ka jingid ka ba upen ba lemba u Jisu bad ka ba penjana ishushu lemba umensiyam Bakhuid baro ka jingang nur jongo bale kadi pan seizo haga jingim jongi kabaman gasngi man ka kelip mar haga jingim jongi kadbang idang kindiu yaka Trinity Bakhuid tam haga jingim jongi
kabamot ko himmen ko para man ga kerlip mat ngide ben kindiu ya ka Trinity Bakhuid tam ha ka jingem jangi ha ka ya kiang jangi ha ka kran gi khana jangi ha ka jingle jingkam jangi ha ka ti ha ka dem jangi ha ka dua ha ka perat jangi ngide ben kindiu ya ka Trinity Bakhuid habangi nam ben kindiu ngini along kawe bat ka beneng ka Trinity Bakhuid tam kalong ka jingpen kan mau yangi ka sngi burom jang kaneka sngi burom ka kot ka ver yangi banam penjana ya ka jingim nama ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ka jingkoid ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ka jingir ha ka Trinity Bakhuid ngilaban roy ha ki kam baba tangi kam baba kalaban yalam yangi shabaneng hadin bangi don kane ke jingtip hadin bang yomar jingir ladang yem treban le ki kamba bha ka jingim jongi kan kut ha kane ka prate te ka balong komda ngide ban don ka jingir palad ya ka Trinity Bakhuid ka jingir kan pasiau hani le bha barabor le kuid barabor im kuid barabor bad ward yau Bakhuid barabor naga taga daw ngide ban mane yau trai ngide ben haiti lut holiday how try ngide ben pindam yalade how upale knamba malle ki jingtuai malle ki jimmane malle ki por kabangi perlod hakama tu Jisu kalong ka jingai la dia ka beneng yangi iwei pa iwei ben kantai ya ka jing seniu ben kantai ya ka pop ben kendiu ya ka jing koi ben kendiu ya ka hawk ben kendiu ya ka righteousness ban kendiu ya ka holiness ha ka jingim naga ta ka daw ha ka ne ka sngi boram jang ka Trinity Bakhuid ngide bandon ka jingid ka ba palat ya ka Trinity Bakhuid mallaki por ngile dak tim pana mallaki por bangi shong duwai mallaki por ngi wad ya ubale ken mau ngidang pidiang pura ya ka jinglang ubale ha ka jingim jongi iduai ba ka ne ka sngi boram Trinity Bakhuid ka yarap yangi iwe pa iwe banang banlong bajanai tam banlong Bakhuid tam kumba ngi puson ka Trinity Bakhuid tam ka Trinity Bakhuid tam ka kon ka ver yanga yapi banlong ki Bakhuid tam lempa ka jingarap ka bawan na ka ne ka lai tiligi tolong jong ka Trinity Jisu bai karko karto yangi bangin long ki kun ki bakin tiu ya ka jing start ki ba wad ya ka jing start ki ba roy ha ka jingid but ki ba le e ki kamba ba da ka ba pensyong nongrim ha lor ka hok ha lor ka jingisne ha lor ka mensiam bat ketin bangin bat barok ketin bangin im ya ketin ka ba long ka ketin ba im ka ba wan sha ka jingim chungi man ka por lemba umensiam Bakhuid yen ya ro ya utrai Jisu Christ Playa ka jingay ka siya. Life's Padre Puwe. Bisha
kene kasngi borom jang ka Trinity Bakhuid tam nginang kin diu ya ka donur ka men siam jangi bangin dup dap ta ka jing start ka jingi bar ka jingla ka bor ban le ki kam baba bangin dup la ban kin diu ya ka borom jang oble ha ka balang ha ka jingim jangi Kajibab kalongi kerpat yang me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kebentak baba ko jungi upoblio bakat saw. Bishop jungi uwelbet marwen. Kileng dapat katekis. Bakin dup IT lo dilade haka kamya lap ya ka gospel. Da ka jing shirhem bat ka jing kuit. Bakan long ka saki ya ka jing e jung blay. Ya ki breu baro. Ni kerpat yang me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kebentak ne kerempai kristan jungi. Bangin dup ya lek shitom. Shilenter ban penek ya kajing ya long ka way. Bat kajing suk. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta iwe pa iwe nangi. Bangin dup kan mau barabor ya kajing don umensim hapo jongi. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta ki kristan baro. Bakin dup syam ya kajing iduk pa. Haba pa ya lau kun syangi. Ya kajing iduk ukun. Haba IT ya lade. Na kabanta jongi. Pada kajing iduk umensim. Haba ya lam yang isya ukpa. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai Na kabanta ki beriu baro. Bakin dup soto ya kahok bakerpang. Ban yok pa da ublay. Ban yok henmen da ujisu. Bat bandon nong yalam da umensim Bakhuid. Ubaya da pentingan artat. Ni kerpat ya me ko try. ni karpa dia me ko trai ablay ko pa ablay ko kun ablay ko men siam Bakhuid dap da ka jingis ne dap da ka jingi dap da ka boram dap da ka jing start pidiang ya ka jing karpa jangi pensle ya ka jing tumu baro kabangi buha kamat jome bangin dup ya serim pat pi ko Trinity Bakhuid tam ipanya kane Ïukharist utrai jangim Amen. Relais pa kusang. to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang khon ha ublay upa badan bor barro To try pidiang jing kinyan di jongpi. Naka banta ka jingero ka puro ka kerteng jungu. Ka jing banta yangi pada ka palang po jungu baro ka way. da ka banam ya ka kerteng jame ko trai ko blay jongi ngi karpar to pen kuit ya ki digi jingai da ki ba ngi shakri yame Parlemba jongi to pelong yangi hi ka jing tarwa ba janai bam jikut hame Ïukharist utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pi Rengkat bat pi. token tiu yala ki donut Ikin tiu yaki shao try. tonginaingu ya utrai ublay jongim Asong hau bat katay. da shisha
kalong kabashong hok bat kabade kadeti jongi bat kajim penim yangi haman la kapor bat kajaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam chik me ubarengkat badukun balaka marway jame lembadu mensiem bakhuid melong uwe ublay uwe utrai haga jinglong tang uwe person henry haga jinglong laiwe jong kawe ga jinglong tenrai namar yakaba mela penbao hangi shapang gaburom jame ngingeit kumju shapang ukun jame pa shapang umensiem bakui ba kumta hakaba pla yaga jinglong blay ba shisha bat bam chikut ngimane yaga jinglong bakarpang jong uwe pa uwe person yaga jinglong kawe jongki haga jinglong tenrai badia ka jing ya ringkat jengki ha ka jing krau buram ya kaba ki angel bat ki archangel ki aro ki kerubim lem bat ki sarapim ki bamju sange ban kang jam malakasni bat ki penbana dakawe kasur men ko para tongin trang na dugo to anud pagin yom mat ya ka Trinity Bakhuid tam ha kene ka por ka bakandang tam ngituai shau blay upau kun bado men siem Bakhuid kadba ka jinga Trai lang jongamet ka Trinity Bakhuid tam ka urlong ha kene ka tuan ka tupat bandon ka met pat ka snam jongu Ïukharist upau pa yo men siem Bakhuid halor kene ka tuan ka tupat ban long dolong snam such as in Jisu hapadeng jongi ginang trang bangin dup tap taga sap kapong taga jinga baga jinge jongi kan roy bangin im haga jing koi bangin im haga jing la isine bangin im da kababat kaktin barabor balong badon kamen siam bat tin ka jing shania tilitelan tuai na do katolo dashisha melong Bakhuid ko Trai katamay jong kajing koi barom namar katang ikarpar diame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da kabapa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yahu badula ai halage senran u ong toshim batobam na kane pi paro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hagaju keru kamenda lalaya bam ula shimya ka kuri pada kabaingu biang yame ula ayaka halaki senran uong tu shimbat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga jonga jutang batimai bad bam jikut ya kabayan pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to leya kane bankan mau iangam
Kosnam bakardor jangu Kristo penkoid yangi. Penkoid ya ke mensiam hadim penkoid. Penkoid penkia ya ke bapang iba shitam baro. Yada yangi nau bamen. Ka jing maya jong ka jinge. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi rai nguai dem namar melanyu yangi ke ba bit baniya hakama jamme ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpa dia me ba ngi ke ba yo binda hakamet ba gas namu kris ngilong ke bela penyat le kawai da umensiam Bakhuid. Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana ya kaha ka jingin rengkat badulio uppa baku jangi uvilbat ubishab jangi but baro ki lingdo bat ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yoti ya da ka bakar men ya ga jimmi pan badia baro ke bala klat no ha ga jingis ne jamme to pedang ya ki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi barongi karpa dia me bareng khat bat kamari ate soti Bakhuid ka kami jango bale wo jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ki bela pensna bhai me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut bat bangin ro bat pindon buram ya me da ukon jamme o Jisu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hame ublay upa badon bor ha ka jingelong kawai jungumen sim Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko paratong induwai nagabenda ka jingay ka jingkar ko baro halo jungi ha ka bas ngautu iya ka jingdon janga Trinity Bakhuid o Jisu khaba ulahi ka iya ka jingduwai ko pa jungi ukadaw hangi ya ka Trinity Bakhuid u Jisu kuno pale ula ya rap yang iben peit ya upa ban pan na upa bad lemba u mensiam Bakhuid ngi yopediang ya ka bangi pan bangi lang kawai bat ka beneng inelang kawai bat ka hima upale bangin le ya ka monjengu dap daka chinga e janga beneng duai kopa jengim ba ha beneng kalong ka Bakhuid ka teng jeme Kaman be ma jome kalong kamon jome hakin daw kumbaha bening toay yang imenda ka jimam jengi kabahala kaski patamap yangi rengkang jengi kumbangi rungi map ya kabeles niu yangi padwat elam yangi shaka jimpan shoy handrai tapalait ini na kabasiniu topalait yangi ngi karpat ko Trai na jing siniu baro haga jing spon jome toay jing sup jing sign hagis ngi jengi Kenam bada ka jing arab ka jing isne jamme ngilai bara bona ka pop but ngin yo jing edana ka jing jinjar baro kabang idang ap kemi lindia ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pat jung nang penim jangi o Jisu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram mata bajinam la jinam ko Trai Jisu Christ mela ong ha ki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy Wat pedi ki pop jungi Henry ya ka jingay junga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingya tali kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk o Trai kandon bada bo rengka bat pim Rengka bat dap da ka jingi do Kristo ngin ya markelia
Hakami ukun lambro jungoble. Hakami bakit na ka pop janga parte. So kita ke bela kod jaga jingawai jungukun lambro. Kenra yang belum besok hak menlung pembejing tengah. Resio ang tanah kekti kemensim tengah sekian. Trai, Jisu, Haganega Sngi Burang, Jaga Trinity Bakhuid, Melawan Hapo Kadonu Jangi, Lemba Kajingyam In June, Ya, Baro Lying Wood Ki Person, Melawan Long Do Long Snap, but Mela Shamsa Hapo Jangi, Lemba Kaneka Communion Bakhuid, but Communion Mensium, Jisu Bayid, Hikayang even Soto, but Shampang, Yaga Jimba Hagajing Jagi, but Kiana Gajing Sinu. Ben slayang ida kajingid, bangil langki bakin diu ya kajingid jame, haki kami kamsem jangi, haki jingle jingam jangi, bangil long roki kun, kibadap da kamen siam baktin, bangil nang yaine, yaisha, yaisaban me Jisu, manga kerlipa, karku kardo, yakini ki himmen ki para baro, kiba shimenda hakine kamas Bakhuid, kamda me kini ki himmen ki para kiba shimenda online. Don't give up, give us a tongue. Don't give up, lingam and swim. Don't give us no talot. Don't give us no cold lad. Don't give up kid ram. Don't give up kurdu. Don't give up snow sea. Don't give us no jinja. Jisu, taya ki baro, penslaya ki baro, kamda me ki bayi go toin jangi, ki batya ha ki hospital ha ka ICU. Kindiyu ki baro daga bor jamme, ko Trinity Bakhuid ta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu le borba. Tre borba hapadeng jungi menda. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. To inia duwai. To ka jimpediang ya kenega sacrament ko trai ko blejongi. Kan men to yangi met bat men siem. Kat bangi pla ya ke Trinity Bakhuid bam chikut. Bad ya ke jinglong kawai jongka ya ka ba omla ban pen pra. Dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Ngu ya ka kli jambi. Karpad ya ka jingar ku halo jambi. To utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi. Amen. To ka kamat jungu kanting shine happy. Badun penny happy ya ka jingisine jungum. Amen. To un pay di yapi. Badun ai happy ya ka jing suk jungum. Amen. Bad ka jingur ku jungu blay badun bor baro upa. Badu kun. Badu men suyim Bakhuid kan hiar happy. Bad kan sabat pi junom. Amen. Yalay suk ban pen banaka kubar babha jungu trai daka jingim ka jumpi. Iso ho yau play. Ambarshis pasa. In buram ya meko play. In ya roga borjome. Kijintau hagaperte. Iyadem kiyamane. Kapuroma meko play. Kokenrat ko play lai way. Kapuroma meko play. Kokenrat ko play lai way. Kirayot Bakhuid jome. Iyarwai kiyarisa. Klem dapuru klem sage. Iyaro kiyaperta. Kapuroma meko play. Kokenrat ko play lai way. Kapuroma meko play. Kokenrat ko play lai way. Uram upa berkur amat sim Bakhuid. Uram upa meningkong jubentar berabur jenama jenama amen. En die roi Trai Jisu Christ jenama jenama amen.